Kubor nakaslem jong unongsan hima. Director ke College Development Council Dr. DRL Nonglan hene kesngi bakran bat kinong thok khobor halor ke jingdon ki college ke bapnyaso bat kenehu ulaong ba ki college ke bapnyaso shakane ke school ba ki don kumba prapho tam AA kenthop ki general course bat ki professional course Dr. Nonglan ulaong bahadian ba ke sarkar ke rapli ke state university ke Captain Williamson Sangma State University hadumenta ula shui i hakikot khubor baki don ki school ki bakwa banaj banyaso no Shaka State University Henry hadumenta nakaliang kani ke school ba kampat yo kanu kanu ke jingtho nakini ki college ki badan ni kani ke jingthmu shu shu ula benrap da ka baong ba jela kala don kam la slamba bandon ke State University bat kata ka jingpen kre bandon la ka jong ka dei la slamba Henry dangshan ki dang play ka ke university bat nakaliang ke jung u umtip la kani ke school ba kala penbiang na em ki nong tre ni kala penbiang na em ban ajing hikai yaki tanat ba pher bakan nak ban ay ka affiliation nak benta ki college ki badan hakajela ulaong bakam dei ke basuk ban ay affiliation ni ki college namar ke university ke dan kam bandan ki officer ki babyang ki no hikai haki tanat ba pher bakin nak ban pet ya ke jinon kam jong ki to ki college ulaong bakam dei ke basuk ban seng ya ke university namar lada ka tanat puli puthi ka tlot bat kam dan ya ke kenhun ke baklan ban seng ya ke university klam ki expert ki batip ha kanjen jar ban seng ya ke university bat kumbalong menta kani ke state university hakajela kampat long ke babyang Henry Kermen bah kini ki snam ban wan ke sarkar kan shim kilat kilinti ban penklai hadu menta ki college kenthop kini ki general course bat ki professional course ki ba affiliate bat kini ki dan kumba praponya pratale kenthop gitu ki ba ni ongi ki provisional affiliation ni ai ka provisional affiliation but kituru ki bala khamslam ki ba ngila ai ki permanent affiliation kitu ti khambon nomor tan khendiat ki ba dang yo ya ka tan kitu ki bala remha ki bala yo ya ka permanent affiliation ti khambon ki provisional affiliation hadit ma ki don kita ki college ki bani ya sno na ban affiliate na ka state university hatu kala don nem kono no kaching withdraw na kani ya ka tang isu i ki kot khobor bat ki media badan ka tu ki college Nagaro Hills ki bakwa ban affiliate no bat ka state university handrai hadum tang pat yo khobor e ba ki kwa ban weng no ya ka affiliation ka jongki na ka yo tu ni ki kom ke ki habat se wi ka affiliation fee kam darem tinrei habaro hi ki university hapori India ki college ki ba affiliate bakano university kadan ka fee na ka bantaka affiliation jangki hatu ko don ni ki college ka university kamla banai gran handrei ka university ka itu yaki but haba ki la yo ya ka affiliation na kata ke university kaba modba kila long ki college ki ba la ban apply yakino kino ki financial grants nakino kino ki financial agency khamtam ki badai jongka government la ka state government lani kum ki financial sanctions na ka UGC government of India to ba kin ban affiliate no wat kata state university Agisha ka ngi kum ka jilang la don kamla slam ba ya ka state university but ngasno ba ka jingpen kre ban don no la ka jong state university kala ya la khambon snem but menta dang shen ki dang pli ya ka university handrai ngamla bantep la kala long ne am ka ba la penbiang yi ki dong trai lani ka bala ai ki jing kai chong ki course ki ba pher kata do pan ong ba kanla ban ai ka affiliation na ka banta kini ki colleges ki badana ka jalla ka chongi kamdai ka basuk ya kanu ki university ban ai affiliation ya ki college namar ka university ka dai ban don ye ki officer ki baklan
iki department ki babiang iki nong hikai haki academic departments ki baper ki officers haki departments ki baper kemengi hangning idan yakni ke college development council na tangi idan ke exam department ke baklan na tas ki way ni habiang ke transport ro idan hangni kum yaka engineering department lane ni kum hangni idan campus development department but na kum taki inspection ngidon kam luti kita baro but lada ngimdan ya ka manpower lani ki officer but ki nohi kai ki badai ye kitu ki subject lani discipline kan sibuan ya ka ban pensiong do lani ban assess ya ka jingbiang jong kita ki college ha ki discipline but ki streams but ki subjects prepare nanta ladang indon ki department hakata ka university kan sipun wat tang ban frame ya keselabas jom kita ki college ki ba offer ki course prepare haki college jom ki lani ki streams ki disciplines ki prepare ki dai bandon ki experts kabumot ki nongi kai ha university ki balong ka kedan professor associate professor bat ki bai nalor ki nongi kai jom itu ki college ki ban ya trailang badsna ya keselabas na ro ban syubut ya keselabas jom ki bai pat ki university kadai bandong laka jom keselabas but kabayan ka dor lani ka standard bat ki bai pat ki keselabas jom ki university ki ba ala yan pa tananta nalor keselabas hamba pin conduct ki exams ki kaji pendap dia course kadai ko bai kat kum keselabas nang taban set ki jingkeli ki dai bandan ki question setters lan nong set jingkeli ki ba la tebet tenrei wala da ki don gitaru le se laban simna college lan na university ki dai bandan ka moderation board ye ki questions dia haba moderate questions dai bandan ki nong hikai na university amdai ban shuken bet bakala biang bala set ki nong hikai jong ki tu college ki ba hikai tu subjects ki dai bandan ki experts na university ki ba dai ya tu kan department dan discipline dan subject bakin pet benia lagi ni jingkeli ki long name kat kum ka pattern bagi university kekuatan set di jingkeli namun kata ki exam centers dai ban monitor kini ki exam centers kumbangi hangne ngidon ka squad team balik ban le yaki jingle jingok ki bakendet yaki exam center ban lam ba ka kompenlong yaki exam kalong fair bat kamdon kanu ka jing perenkam daki lat ki balong unfair haki exam ti hak ta kom mila ban maintain lani ban bat yaka standard yaka jing tebet joki kena yak tu ka course kabab kipule ti kini ki aka kamlong ka basok ya kanu ka university ka batmai ka menta kan ong kan ai affiliation yaki college kamtam ki college ki bala he ong no menta la da college ka kham he ban ka college ban ye ka university ti kumno ka ta university kan ai affiliation bat kan penyai ye kita ki college sakabai ki jinge kalong balada ka ta university kam dan ki departments ki ba ki college ki hikai ti hak bede bat ki experts ki hab ban shania bet na ki wai pat ki university kumangi hang ni dan katu kan ki professional
colleges, professional courses ke ba affiliate berge. Kum ka Negrims Medical College and Hospital, kum ka Negrims Nursing College, kum ka John Roberts, H. Gordon Roberts Hospital Nursing College, Woodland Nursing College, kum kitu nata ka niya ngidon hangni kitu ki affiliate berge hangni. Terai lakun no ngidon hangni ka School of Life Science. Ngidon ki scientist ki ba la tebet ba ki ba la panpet ikini ki professional institution kini ki ndai lakataru ngidon semtingi namar ba ngi habban wati expert kumna Guwahati Medical College kumna RIMS Impal but niki ki college hapon at East India banyak trelang but ki inspection team ki bangi phana kapor se kapor ti wala ngiladon hangni School of Life Science katuk ni departments ki bala ban pet ki biadai but kini ki professional courses ndai ngidang don katuk ki jinge ti kum kini ka State University ka jongi menta ngisong sarang bakaladan ndai na kamenta ki inspection kan have depended entirely na ki experts na ki waipat ki institution la university ti kan long ka jing kumno kan siwe ki haka jaka ko bakan yo fan ban lesi kala ban sibkat tu kan ne ka affiliation fee na college haka jaka bakan yo ya ka fan kan haban siban ban security experts haman ki subjects naman naladi kimdan ti lesi tang bandan chairperson la ni chairman jong kita ki inspection team so kadang don dah kajing ti kajing kili jong ki kebapi on hatu ke university ke barang syu sedang ka mo ban ai affiliation hakajing sia ka dai barna rei kum bakalong menta kum bangi iya ka status jong kenika State University ba menta tu ngam i bahkan la ya ka bang le ya kabadai bahkan le kum ka university na kamta kita ki affiliated colleges kamdai ke basuk bansang university kabakusan etika deka ngatra ke deka fan nanta kawai de let's say kala belum ka citlot jong department ni let's say hakalan jong ka soto ya ke university management lada ke education department kamdan ya ke team ke baklan ke ban prepare dan penkre nak ke bentaban sen ya ke university ongno tang ban syusyong tang ki committee hapo ki departments undang ki experts ki batte ya ke university management ya ke university administration te baplikin nam lahi ban sen ye university ka bahe te kuma kalong mentang i kumba kampat long ke university ka ba la biang tente ka kermel ba hakisnam ki ban sawan ka state government ka dai ban shimi ki lat kilenti ki ba khan banadan ya ka ki committee ki consultation banda involved through experts nakabenta ban benbet ngang ke university ban petro bakinong tre hamto baro ke manong ki balong well qualified kumba kalong menta kadang ke jinga kren serum sene ba bat kinong tre ki balong well qualified ya kata ngam dete rei i media ki khamtam le se kla bani ye bakum kita ke jingkran nagle jonga ngam dan sibon ke jingte la ki biang na ki qualification ki be dai pat kinong tre jang ka to university